Tiani kapur insdang no ega ni gajing syakri jongi. Dia kabanem kong ngai ngo yo play try kan rat ega bagi yo pat ega ni kalat ka bagi syakri. Ya phi baro iwe pa iwe lang ba ka ni ka YouTube channel. Bat kom chu ru ap diang so hai phi sha ka ni ka jing syakri ga jongi ngai bau play un yo ban ker khui phi iwe pa iwe lang ba ka ni. Kajing syakri ka bangi don ban syakri ha kani kapor dia kani kapor shwai ka bangi syakmat bat kani kajing syakri akwa ban puli shwana ka kchin ka jong blai bat hadin ka tangin dwai bat ngin pen kentang kani kajing syakri dia ka tin ka jong blai ka ba khila ban syam na ka gospel ka jong u Matthias kalanong ka ba Shipau ka dikhat ka ba arpupra pat kum juru na ka shithi shakinang Ephesus kalanong ka balai ka dikhat ka ba khat saw hadu ka ba khat khandai ka ong kum ne tuat shep tiang tie ya kita ki ba penyap ya kamet pat ki bomla ban penyap ya kamen sim Henry pin kam shep tiang ya uta ubala ban penjat ya kamen sim bat ya kamet hadu jong Namar kani tiang pendem yala ki kho siu hau pa na ubala jer kerteng ya ki kur baro habneng bad haka khandau baun ai happy kat bakum kata ka jingken reis pa kaburom jong u ba en pen klan ya phi ha ka bor da umen sim jong u ha ubriu ba shepo ba ukris un syong da ka jinget hakido anut jong phi knang ba habala pensu tien bat bala pensyong nong rem ya ka jing e pinlong ki baklan ban syam phang lem bat kriu khuj baro ka e ka jing chelan kalen bat kalenter bat ka jing cheliu bat ka jing trong ban tep ya ka jing e ukris ka palat e ka jing tem bakumta en yo pendap e phi shadu ka jing dap ublei baro tikani rang vaksin ka jong ublei ya kani ka por tikani ka por in pendem cha ka jing duai ba ublei un yo ban ker khoi ngi ko pa jing ba beneng ai ngo e me ablei na ka benda kani ka por jong kani ka singi ken atrai ka ba mer pen long ken ku kan rat ya ka bangi yo pat ko try kani ka lat ban syakri ya me ha kani ka rukom try ada ai ngo ro ken ablei changa nganget kin ko try ba men yo ban ker khu ya baro ki banget ki badan ha ki yeng ki sem ki badan ki jaka ba pher kat ba ki dang ya syem bantah lang kani ki syakri ban syakri ya me na ki jaka ka ba ki don ablei nget ba men yo ban ker khu ro ken try na ka tin ke jong me ka bangin yo sngo hakani ka sngi ablei ka bangin yo sngo no syakri jong me ban kran ni ka tin ke jong me ba kum chu ko pa nget men da ker khu no ken ko try hakapor jong ka jing ro ba ka jing mani ka bagi khun ki jong me kin syakri ye me lengba ka jing roi jong ka jing ro ba ka jing mani try nget men da yo ban ker khu ya ki benta baro akani ka sngi long bala ken tiu ka teng ka jong me ka buram baro nga ai sheme ka jing ka long sheme hagi ti ki jong me nga ai ti ka teng jisu ma dwai amen ti ne ka por ngan ai ti no e ka por syaka praise and worship them ka shikaina mountain worshiper ka banya lam yangi ya ka jing roi jong ka jing ro bat ka jing mane but hadin kata hadin jong ka jing ro bat ka jing mane ngini aj bet syakaktin ka jong blai but evangelist aldrinster in shim bet ya ka por ya ka ban sam ya ka tin ka jong blai but nge ba pin ya dan benta ban sengap ya ka tin ka jong blai bau blai unyo ban ker khu ye phi Ski but my
trong mi nghe nghe trai nghe nghe trai ya bore tin trong mi la penem bangan ya em bala kerku da baro kijing kerku breng ngalong klein ngarius pa baro deina marbutra lale bala penem bangan ya em bala kerku da baro kijing kerku breng ngalong klein ngarius pa baro deina marbutra lale Kani de kapor menta kaski batemai ngan bertajam bajing yaro ngan layak tin jing oh nge try ting kular jong me oh nge try ya borik tin jong me balapenem bangan yaim balaker kuda baro kijing kerku breng ngalong klein ngarius pam baro deina marbutra lane balapenem bangan yaim balaker kuda baro kijing kerku breng ngalong klein ngarius pam baro deina marbutra lane balapenem bangan yaim balaker kuda baro kijing kerku breng ngalong klein ngarius pa baro deina marbutra lane Oh hallelujah ye ro ye me try even crowd ye me ablay milong ubade king go try mando try bala panya klat ingin ke jingit ke jom king go try om dan jing pang om dan jing stam om dan jing e king go try hallelujah Mano balapan yaklat Dajing itu Chris Mano balapan yaklat Dajing itu Chris Atau jing yale Jing pensitam ne jing snew Om dan balapan pen yaklat balapan yaklat Dajing itu Chris Mano balapan yaklat Dajing itu Chris Atau jing yale Jing pensitam ne jing snew Om dan balapan pen yaklat Oh ngan ruai om dan balapan pen yaklat ngan ruai hallelujah hallelujah shout right ngan ruai hallelujah hallelujah
từ chính em chính ya le chính bên chi tâm này chính snail om dan ba la van pen yak la ngan roi om dan ba la van pen yak la ngan roi hallelujah hallelujah shout right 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 ngan roi hallelujah oh ngan roi hallelujah manut roi balapan penyeklan yang amin om dan jing pang try om dan lomba om dan balat roi ban penyeklan yang amin oh ngan roi ya rotang yamin hallelujah oh gimana ya mi try gimana ya mi hey ho ban ya ro I sing really to be praised I sing praises to your name oh Lord praises to your name oh Lord for your name is great and greatly to be praised ngan raya rotang yami ngan raya rotang yami atrai ya rotang yami atrai kerteng jong mi kalong badai ho van ya ro kerteng jong mi kalong badai van yo ya ro kerteng jong mi kalong badai van yo ya ro kerteng jong mi tribe kalong badai van yo ya ro hallelujah namaru ngaron kajing kerme namaru o kadong akmen namar ngate putrai uyai jing em jong ngalong jing mento namaru namaru ngaron kajing kermen namaru o kandung akmen namar gate putrai uyai jing im jong ngalong jing mentoy namaru namaru ngaron kajing kermen namaru o kandung akmen namar
mentoy namar mim trang adon kajing kormen. Oh hallelujah. Trying I ngui mi ablay ni ko por ki go try. Kajing im jengi kadan jing kormen namar mim ki go try. Mi im sik bam jikut ki go try. Ngikar khu ya mi try ngipin kraw ka kerteng ka bakhoy ki jami. Hallelujah try. Amen. Amen. Kajing kuble ie jepi ki prabangai baro haka kerteng ka jong Jesus Christ nam tan ka por ka bakordor ka bangila kabani syakri lang utrai lang ba ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Ngadan hangne ya kaban keren ka ktin ka jong blai shapi baro ki bala ban pai ye kane ka khubor ha kane ka klimat ha kanu ka jaka ka ba pipidan ngadwai bat ngait ba kane ka khubor ka keren hapi ka long ka jing kerkhu ye pi bat kan long ka jing aiman si mi pi iwei pi wei bah ka ni ka klimat nga ai khublai ro ya baro ki nong yalam jong ka jing syakri hi baro ka wei ki bala ibet yang ngasi sien ba penyang yang ya kaban keren ka ktin jong blai ha kane ka jaka ba ha kane ka por tu blai yo ban kerkhu ye pi iwei pi wei kat ba pidang teng ban ni syakri lang bat nga da ka bang yo sngo ya ka ktin ka jong blai ka benta ka bang akwa ek bangin ya phailang ha kane ka janmit na ka ktin ka jong blai bat kata ka dei ha ka rukom jong ka jingkali kani ka jingkali ka bangala ban bu ha ne ka sngi ka long kumno ngitip bangi dang long ka balang ka ba shisha bat ka ba scam kumno ngitip bangi dang long ka balang ka ba shisha bat ka ba scam kani ka khobor ka dei ka bala pen sngo hapo donut jonga haman laki por bat ngangit scam ba kani ka sngi nga kwa ban pen sngo shapiro bat nga dwai ba kani ka khobor kan long ka jingkar khu ye phi kumno ngi dang long na em ka balang ka ba scam bat ka ba shisha shwa bangin sothu ya kata ka jubab kumno ngidang long na em ka balang ka ba scam bat ka ba shisha ngin le ban pet ya ka jingkli phang ka balang ka balang kam dei ka ying mane kata ka dei ka bangingi don kam ban snothu namar bangila ki babun ki briu ki snothu ya kata ba marsen ong balang kila ibe ya ka ying mane ha ka jing shisha ka balang kam dei ka ying mane bat kata ka dei ka jing shisha ka balang kam dei ru kata ka seng na ka kanhun ka balapen yang da ki briu namar ngilaban syam naga ktin ga jong blai bau trai jisu ong ngan tei ya ka balang jonga ngan seng ya ka balang jonga ha ka ba ka khrdap jonga dujok kanamla ban pen khanyu ya ka kabamut bau jisu Christ dei ma u tang ma u hi u balong u ba seng ya ka balang balong utrai jong ka balang dei na ta dau kini ki kan hun niam ki kan hun balang ba per ki bangingi dan ha ka berthai ngala ban ong baka balang kam dei kata ka kanhun ka bala ai kerteng da kibrio henry ka balang ka dei ka jong Jesus Christi tika ai ka balang ka dei kan kata ka kanhun jong ka jingelum lang jong kita ki bala jit ban nget yau jisu kum utrai bo unung penim ha ka jing em ka jong ki ka balang ka dei kan kata ka bala penkerpang ya lade na ka perthai ka balang ka dei kata ka bala shakhot ban penkerpang ya lade na ki ki jingja clear jong ka perthai ka bamut ka dei shimet kita ki bala jit ban nget yau Jesus Christ kita ken ki breu ki bala jit ya ka ban pediang yau Jesus Christ ha ka donut jongki kita ken ki dei ka balang namar ka ktin ga jong blai ka yathu yangi ba ha ka sngi ka ba khadu utrai jisu unwan shaw ya ka balang kam dei ka ying mane kam dei ka niam kam dei ka kanhun jono henry utrai jisu unwan shaw ya ka balang ka bamut shimet ki balong manga bat mapi ki balong ki dekhot jong ka met ka jong Christ kata ka dei ka balang ka bangingi tip ha ka ktien ka jong blai ti langi dan marwei ning ya lumlang langi dan hayeng ne ha ki jinga seng henry ha baka turoi kan sawa habangin ya lumlang banya syamba utrai ha sahit beneng kata ken ka balang ka bashisha ka bani kendu bau jistu markhmat ti mentah kumnu ngitip bangi dang long ne am kata ka balang pat ka badang scam bat ka bashisha ngenget bakani ka jingkeli ka bangan jubab ha kani ka sngi kanam long yo lesi ka ban penhun yiki katu kat ne kibrio henry kani ka jubab ka bangadon katu kani kimat jong kani ka jingkeli ngakwa ban yathu yepi ba ka ka bau bleu pen sngo ka donut jonga ngan keren sapi kumnu ngidang tip bangi dang long ka balang shimet kumno pitip ba pidang long ka balang ka ba scam bat ka ba shisha kamat ka ba nengkong ka bangila ban i hagen ka por kata ka long ka balang ka ba im ya ka ban yatei ban ya selok lang iwe kirustat jingi kristan ki ong ba ka eklesia ka ba mut ka balang kalalong ka ba yap lada kam dan shu
ka koinonia lani ka jinga selok lang. Ka eklesia klem ka koinonia kalayap lupa. Bat kani gade ga jing shisha compare la ka kanhun balang jong ki briu ka he apertai. Compare ka jinga wan ya ka ban ya kendu lang kita ki briu ka ya bun bah ki briu ni ka dunatan. Henry ka syong haka mensiam jong ka jinga selok. Kata ka spirit of fellowship lani ka mensiam jong ka jinga selok. Haba ka balang haba manga ba mapi ngim don shu ya ka mensiam jong ka jinga selok lang ka jinga tai lang ngim dai shu ka balang. Nilalong ka balang ka bala senjor namarah bangim don shu ya ka jinga selok lang. Bat kani gade ka jing shisha ka bangila ban syam ha ka history jong ka balang hakikam ki apostol ngila ban syam ya gani ka jing shisha baka balang ka banengkong hakikam ki apostol ka iet banya selok lang ka iet banya syam na kawai ka yeng se kawai ka yeng pat banya duai banya kedia kepu bat banya ro yo try wat ha pedeng jong ka jing syapen stomben ka bakrau ka balang hakum kata kapor ka iet ya ka ban syakri yo try bat ka iet ya ka banya selok lang prabangait ngakwa ban yetu yepi ka balang ka basisha kadai bakadang don ya kata ka mensim jong ka jinga selok ka mensim jong ka jinga peliu jengmut kata kadai ka balang ka barang scam bat ka basisha keli la dia naga sengi pidang don ami ka mensim jong ka jinga selok ha ka balang ka jong pi ha ka jing syakri ka jong pi ha ka jing kenduk lang ka jong pi ladang ngim don syu ngim dai syu ka balang ka jing selok lang kamlong ka ba job ladang ngim don ya ka jing ya bentalang ladang ngim don ya kata ka mensim ban ong ba kiwei ki di ban sngotu yang a knang bangin yo ban selok lang kata kam dai syu ka jing selok lang namar ha ka jing selok lang ka don ka jing ya menjur lang ka don ru kata ka jing ya tip iwei ka don kata ka jing ya peliu jingmut iwei ka don ka jing ya sngotu iwei pat ngalai sngodon ki ba ong ngale kat ne ya pi balai pim sngotu yang a balai pi ai halaka jong kamon ngala yusngo don kikmi kikpa ki ong kumta ngila penbiang penbit ludi ki khun kan nikim sngo thu yangi ki yai halaka jong kamon ngakwa ban ong yipi kata kam dai ka jing selok ngamar ka jing selok ka ong hatu nga sngo thu ne am yaki kam dai ban ong bang balai kim sngo thu yanga henry ngi dai ban ong hatu nga sngo thu hatu nga sngo thu ne am yaki jing syam jong ki khun hatu nga sngo thu ne am yaki jing syam jong ki prabangai hatu nga sngo thu ne am yaki jing syam jong ki parlok bun sin teng ngilong so selfish ngilong kita ki breu ki ba perkat tang ka malade balai phim su thu yanga ngalale kan ne phi balai phim su thu yanga ngala keren kan ne phi hereng kwa pnoi phi ha kam mensim jaga jing selok kadon kata ken ka bangi ngi don kaman su thu lemi ki wairo kadon kata ka jing menjur lang kadon ka jing thu jing mut lang bar hang ta ken kadon kata ka jing job ha ka jing selok lang kadon kata ka jing job ha ka jing long kristan bat ngidang long ken ka balang ka baskem bat ka basisha lada ka jing seng jong kibreu ka jing alum lang jong kibreu haying mane ne haying ne shikon shikti shipara shibahing hasem ngim don shu e ka jing pleu ngilaya pen klat yalade iwe pat ngim ju kran shu ngim ju don ka jing tip iwe to tip ngim dei shu ka balang ka baskem ngim dei shu ka balang ka basisha ka bible ka pen slur yang aya pi batungin ya pla perlok hi ong ka tin ka jong blai ba an pen khia ya pi pila ban pe na ka sithi jong jacob ya kata ka benta tu ya pla perlok hi ba an pen khia ya pi pen khia ya ka met jong a jong pi pen khia ya ka jingmut je perkat jong a jong pi pen khia ya ka mensiam jong a jong pi henry kumnungin yo mahat ya kata ka jing pen khia ladang im don ya ka jing selok lang ladang im don ya kata ka jing ya pla perlok hi kadai kata ka badon kam ha ka balang knang ba manga ba phi ngin nang tip bangi dang dei ka balang ka baskem bat ka basisha lada kinong yalam balang kikimi kikpa kinong yalam kristan ngim don ka jinga phla ban ya tip iwe pat ngidu no ya ka koinonia bat sisa kata ka diga dak ka bangi ngilong ki bala senjor ha ka jing em kristan ka baar kumno ngidang tip bangi dang long ki baskem ne em ha ka jinget kristan kata ka long habangi dang ken mau ban ngi kendit ben riu bangi la jingai na ka jing ie ka jong oblei ki briu ki badang ken mau bat ki briu ki badang kendit ben riu baki la jingai na oblei kadai ka dak baki dang don syakal lenti ban long ka balang ka basisha ka wai ne ka sithi ka jong jisu ka ba utho lang ba jong yohanes ha ka kitab jing pen pau ka sithi syaka balang hapo sardes lada pipule lang bat ngan ka por ka kitab jing pen pau kol nong ka balai ka rakot ban kong hado ka balai ka kitien jong blei ka ong kum ni bat hau tau angel jong ka balang ka bahasar dis to tho yekini ke ru ong utau badon kita ke nyau ki mensim ublei
bat kita ke nyau ki klor ngai thu iki jingle jong pha bapadon ke kerteng bapa im Henry palong ka bayap tolong pha ka basyarai bat tu pen scam ye kita ki ek ru ki basa ki ban sayap no namar ngam shomla syam ye kita ki jingle jong pha ki bala dap janai hakmat ublei jonga tu kan mau namar kata kumno phala pediang bat phalayo sngau bat tu riskam ye ka bat tu kela ka bamut namar kata lada pham syarai ngan wan kumunong tu ken te phanam yo tep haka no kapor ngan wan hapa kerkhot balai ko ong tu kan mau namar kata kumno phala pediang bat phalayo sngau kawai ni kidak ka ba manga ba phi ngidang long ka balang ka ba scam bat ka ba shisha ka dei ha ba ngau phi ngidang kan mau bat ngidang kendit ben reu hagani ka bentang ngila ban syam ba ka balang ha po sardes ka don ya ka kerteng ka ba im Henry kalayap ka long kum ka nuksa dan ubriu ba paunam ta ma perthai tiplut ki briu syapang jong u ka kerteng ka ba im tang bala slam layap ladon halum jing tep lalik pen khuit sentiu ka nasien syu ka ba mut ka balang la ban ong ngisngau ya ka kenhun balang ka bala banana ambaha hakari jongi ne haki weipat kiri oh la yo sngo bha tang bala slam pleng kalayap kata ka jingmut ka jong jisu ka don ka kerteng ka baim Henry kalayap u jisu ie bat ukwa ken ye ka ban pen phai pat ban pen khiem pat ye kata ka balang bat ngila ban i hang ne bau ai jingmut ye kata ka balang hapo sar desu ong to ken mau ye ka ai ka ba phla pediang bat ya ka ai ka ba phla yo nau trai kum ki bangai ha ka balang ngidai ban sung thu bangidang dan ha ka lenti ya ka ban yo mat ya kata ka jingim Kristan ka ba shisha haba manga wa phi ngidang kan mau yet ya ublei ngidang kan mau yet ya kata ka jingdai jongi bat ublei kan mau menshwa yo le si pila yet bahaban puli Bible ban duai man lakasngi kan mau ba pila yet ya ka ban aj ka kam ka jong ublei kan mau ba pila ju yet ya ka ban job man sim Henry menta yo le si pim long shu kumta kata ka jing perkhat kata ka jing kendit ben riu ni kata ka jing kan mau bat ka sinjam ba pi phai biang sha kata ka jingit ka ban nengkong ka jong pi yo trai ka dei ken ka lenti ye pi ba pin long ka balang ka ba scam bat ka ba shisha kane ka dei ka ju ka lenti ka ba ukhun sorong oriaro ule sha bangan pulie hane ka por na ka gospel Lukas ka long ba khatsan khot ba khat nyaw ko ong kumne ka tin jong blai ko ong kumne Henry andau la kan mau ben riu ula ong kat nungut ki sekriu kpa jonga ki badan ka jingbam kerhai ngase hangne ngan sayap thangan ukhun sorong auria ukan mau ben riu ya ka ying ka jong ukpa jong u dei na ta ka wan phai biang sha ka jing dei ka ba em batlau kpa kata ka dei ka jing shisha prabangai lenga ba phi dang yai kan mau ya kata ka bangi judon men shwa Henry mentangim don shu kadai kata ka lenti ba manga ba phi ngin poi biang sha ka jing long balang ka ba scam bat ka ba shisha ngakan mau ye ka wi ka khubor ka ba u Solomon utho ha ka jingrai ka jong u ngakwa ban puli ka jingrai Solomon kal nang ban kong dokot ka ba san ter ka ongkum ne tuwat khmi yanga namar ngayong namar ka sngi kala thang yanga ki khun senrang ka kmi jonga ki lakhi bitar yanga ki la penlong yanga ka nong sumar ki briso Henry ka briso jonga hi ngam shemla sumar ngi i ba kata ka balang ka dur jong ka balang hakani ka jingrai jong Solomon kata ka long ba nginang tang ban syarai ki we nginang tang ban ongi ki we Henry la di ngim nang man syarai ong kane ka balang ong kane ka sur jong ka kentai hakani ka jingrai Solomon nang ta ka ong susu to ong hanga ko me u ba ka man sim jonga ka iet hang no me pen bam ya ka kenhun jong me hang no me pen song that ya ka ka steng sngi namar balai ngan longkum ka bala sakma hajan ki kenhun ki lok jong me namar balai kani ka brio hakum kani ka por ka leng a ka pisah ka kwa ban ong shano ngan yo ban pentingan biang ka man sim jonga u Solomon lani utrai jisu jubab yang ai pi na ka por ong lara pham tip ko ka ba brio tam ha plengi kan thai keyboard na ki din jat jong ka kenhun bat pen ba mi ki khun blang jong pha hajan ki dara ki no aplang brot kabamut dang biang kan mau biang itu ki pot ba man shwa ba phila bot yo trai jisu kan mau biang itu ki pot ba man shwa ba phi ye yo trai jisu kadai kata kadak kaba ka jingim jonga jong phi ka jingai Kristan jonga jong phi ka pen pau bangi dang long ka balang ka ba scam bat ka ba shisha hane ka pot shwa bangan penkut kwa ban thu ye phi kwai ga jing thu khana long ba don wi samla ulai tenat ya kwai ga samla ka ba ye trelang ha ka ju ka company bah kata ka jing internet ka jong u man la ka step ula poi dang kloi ha jing trei
ula bu itnat yu sentiu ha kata ka miet jong kata ka samla ka bau itnat man la ka sngi ula bah dan kapur ula khot sung bahai ka banya di coffee banya bamja bat kani ka samla ro kala yo ban le lang bat u ba hadin la ong ba kila yalang samla bat andala poi kapur ba kila i tho song kurim ka bas ngutenat unu breu kata kalong ba ujupen biang coffee ujupen biang sha ya laga jong ka tengah nadu dang step ula khi dang step ban pen biang pen bet ye ke yeng ka sem bat ka tengah kat nu ka jing kemen jong ka bandan yu tau tengah henry suki pasuki namar ka jing bun kam ha ka jing trei une ubreu ula du no e kata ka jing dei bat la ka tengah ukam dunano ka por ban penlut bala ka tengah bat kai ka bajia kalong ba ka poi hadu uput pakawan ka jing kan at apreng jong ki arngut bat ki hab ban ya sa no halaka jong bat kane ka breu kala late no shalaka jong ka yeng jong ka kemi ba ukpa jong ka uni breu ha ka jing sa marwei hangta ulai trei ulai kta ha koi ka sngi ula late ka bandi sha ha kata koi ka restoran hangta la yang uwe utemen ubala nyopo snem karta ula thap ka kti bar ula ong baro kin ngap lem ha po restoran ula pech sata bat uni utemen ong ngi dan hang ni bat itanga jonga ngi laya shong mentala substance nem bat kane de ka birthday ka jong i ngakwa ba phinyarap ban penthap kti kat bangi dong ot yunu kek kata kala kta yuni ubreu ubalai shong ya khlat bala ka tanga ula ken mau ya la ka tanga bat ula late mi nang tana po restoran ya ka ban late pan map nar ka tanga bat hadin kila yo biang pat ya ka shong kha soman ka pas kham kadai ka jing ken mau ka ba penlong ya kata ka long yeng yau tau breu bat ka tengah jong uban scam biang ka jing dai ngakwa ban yetu ye pi hak ne ka klip mat kum ki para bangai yo la seman shwa pi et yo trai pi et ban duai pi et ban slok pi et ban wat ya khamat ka jong blai ka bible haman la ka step bat ka miet pi et ban pule henry kat banang yai ki sngi ha ka jing bun kam yo la se pila klet no yo trai kan mau biang para bangai lada pi kan mau biang pi kan dit ben real hakum kata ka kep ka jingam jong pi kan mau ba ma pi pin sa poi biang shakalenti ban long ka balang ka bas kem bat ka basisha dai na marta daw nga pen slur ya pi na gasngi wat na mino e ka man sim jaga jinga salok lang bat kan mau hang no pi la hap kan mau hang no pi la let sting pai biang sa ka jing iet bat ka jing dai bat ublai iet ya pi ngi ema kisngi ki bakhat du ngi i baka balang kala nang senjor bakala nang no naka basniu chak basniu henrai ngi dan ka jingkermen ru baka bible ka ong kita ki bayat penthamai la de kinang teng shine nam ta ka buram ka jomlai ai bangin nam ino e ka man sim jong ka jingeslok but ai bangin nang yai ken mau man laki por hang nong i hap hang nong i ur knang ba ngila ban don biang ka jindai ba imbau jisu bar haba un pau sait beneng para bangai ini siambat u klem jing le ran klem jing siap tieng u blai yo ban ker khu ni ka khobor tongin doi ko pa ba beneng sngongu ye me na ka por bangala ye ka ban kren ne ka ktin ka jong me iki para bangai baro ki badan ha ki ying ki sem ha ki chaka ba per kani ka khobor ka ba mela pen sngo ha do no jonga ngala pen sngo si ki khon jame adwai ye ki to baro ki bla phai dien ngadwai nam ta ki to baro ke bala sim sting ga jing dai ban me atrai ha ga ni ga sngi ngadwai lada me i baka balang kala senjor lada me i baka balang kala jingai na ka jing e ban me kila du no ka jing e ban kong jo me trai ni ga sngi pen kan mau pat ye ki pakin phai si ga jing e ban ya slok ka jing e ban dan ka jing dai ban me bat trai pen kan mau ye ki hang no ba kila ha bat kila ur bat kitlot bat kila swai ya rab ban ai bor bat kersan bor ki shimet hayeng hasem ni ha ka kenhun balang breu trai ai bangin long ka balang ka ban yai up e ka jing wan pai ka jome ka ban yai up e ka jing mi pau ka jome set banang bangin ni kendu bat memar khmat klem jing rem ai bor yangi bangin nam kelon ai bor yangi trai bangin nam jingai na me ya rab bangin jan same ya rab iki tu ablai ki bat tulat ki baswai ki la hap ja ka pop kirsiu thia biang ki si sen bakin kan mau ye ka jing i ka jome kin wan pai yeng biang si sen komba u khun strong auria wan pai shalau ka pa trai nga ai ngu ye me ga klimat bakin ga khubor me kren ha ke do no jeng ki breu ki jome ha ka kerteng Jesus Christ ngadwai amen
Doble ni oban kerku yipi ngin sai kenduk pat hak ni katayo kebenwan. Jangan ngait bau blay la yo ban kerku yipi ha ka jaka ka bapidan. Da ka basngap iga jing ro ba jing mani bat kom chu ro na ka tin ka jong blay ka bapila yo sngo na shakri jong try. Jangan ngait bau blay unda kerku kerhai ka jing em ka jong pi. Tad hadu begini syam biang pat bat pi ha ka wei ka por. Ya ai ngu ya blay ku blay shibun.